sa sisin biang syamngin poi saga bukut no jong ne sengai na bentawan kambas ya ka election na bentak ne ke MDC nga ai kuble ki pai ba no snong bar khai jong kan ro son kham constituency bat nga da pen kamau ya pisia bar khai kinong snong ba pen subha ban mi renti ka arfui tarek wani ba ar achar arfusan kabadi ke sengai na ka benta bangin aya ka rai na ka benta unong mi khmat uchungji hang tai hapo district council da ka basuret nga kerpat ya ki pai ba nong song snong ya ki long kemi ki long kpa bat ki khon samla ban ai ka cingkesian ka barat ba na ka benta ka chunga khnang bangan la ban ya sakri ya ki pai ba nong song snong chong kan ro son kham constituency da ka ba pishan ya ka sap ha ka dur chong ka kon ka jingchop ka chonga ka de ka jingchop chong phisia baro khubli chibun